Sa sisian pat ngi pidiang sko bahai pi baro syakani ka jing syakri ka jongi bat jua bangin sedang ka jing syakri jongi in ruai ngin ro ipin krawi ka kerteng ka jong truai bat tungi ban duai ban IT ka ni ka por baro bat jua bangin skowi ka tin ka jong blero ngin duai perkentangi ka ni ka por ko try ngi aingo ye mekin ko pa na makani ka por ka ba koror sa sisian pat kin ko try ngi yang hani ko try ban ye ro ban kraw ya ka kerteng ka ba khut ka jome shim ko try ngi ka donut ka jungi ka mensim ka jungi ya wadi ka ni ka met ka jungi try ba ka sur ka jungi kan long ko ka jing kinya ka ba iubi akhamat jome try ba ya rap ngi try bangin mane me ka mensim ba ka ba shisha ban pendon buram shisha ka kerteng ka ba khut ka jome ba ka ni ka jing ruai ka jing ro jungi kan kiu sheme kun try kum ka jing iubi ka ba pensko bahai me bangi duai ka ni ka por baro akik blay gibidan bor ki jame ka ketien ka jame ka bangin ya snor ko try kan long ka bor yangi baro ki ba ya ngap ki ba ya sngo ha ka kerteng ka jong Jisu ngi duai amen tungi le ban snok tilang bat ngi ban ruai ni ka jing ruai ulong blaken tiu us im long blaken tiu tungin kin tiu ka kerteng ka jong try da ka donut baro black and use im long black and shadron hallelujah ulong black and shabam jukut kentil bangan yaro ya too good unsin shan bneng bat birthday lek men haker deng jong ulong black and dear use in long black and dear shadron ulong black and dear ulong black and dear use in long black and dear shadron hallelujah ulong black and dear shabam chukut kentil bangan yaro ya ulong utrai shabam chukut unsin shan try ngi aingo ime ko try idan hangni ko pa ban kerku ban kentiu ya ka kerteng ka jome me shong ha ka khet ko try ban mesen shar halor baro able juga ngi ai shime ka buram ka badai hok na ka benta ka kerteng ka jome hallelujah hallelujah ani ka por tengi ban ruai ya ka di ka we pat ka ruai kumbau David uang kumen sim jonga to kerkuyo try ngiru idan hangni ka jaka ken ban kerkuyo ble ban kerkuyo sim jongi da ka donut baro
정아 끌고 you try but baroka bahanga yakten 정우 mình xiêm 정아 끌고 you try mình xiêm 정아 끌고 you try 바로가 bahanga yak을 땐 정우 우레기 감바 우레기 감바 할렐루야 우레기 감바 다시샤 우레기 감바 또 끌고 you try 우레기 감바 우레기 감바 할렐루야 우레기 감바 우레기 감바 또 끌고 you try mình xiêm 정아 끌고 you try Amen. Hallelujah. Try. mình xiêm 정아 끌고 you try Hallelujah. 바로가 bahanga yak을 땐 정우 바로가 bahanga yak을 땐 정우 바로가 bahanga yak을 땐 정우 Hallelujah. Try. Ngikir ku ya me Jisu. Usim kisim but utry ki try. Ublay jong ki kamba. Hallelujah. Medam try ki kamba ku try. Nama melong uju menin menta. Baca ki babam ju kot ablay jonga. Ngikir ku ya me Jisu. Ngiro ya me. Ngipen crow ya me try. Ngiay shame kaburam kajingo kajingero baro ko try. Long bala kerkui ka kerteng ka jong try Jisu. Long bala kentiu long bala pendan buram. Hallelujah. Hallelujah ko try. Oh kasna. Oh Jisu. Oh kasna. Oh Jisu. Oh kasna. Oh Jisu. Kasan kun par yang don kabor hakasnam Jisu don kabor hakasnam Jisu don kabor hakasnam Jisu
jing pelat hakasnam, jing pelat hakasnam. Jisu, jing pelat hakasnam. Jisu, jing pelat hakasnam. Jisu, kapelat par yang jing pen kia hakasnam. Jisu, hallelujah, jing pen kia hakasnam. Jisu, jing pen kia hakasnam. Jisu, kasan kia par yang tengin ruang ngi pen krau ya kasnam, ngi pen krau ya kasnam. Jisu, hallelujah, ngi pen krau ya kasnam. Jisu, ngi pen krau ya kasnam. Jisu, kasat kut par yang kapelan lut, kapelan lut yang kapen kia par yang kapen kia par yang. Hallelujah, Jisu. Ku bless you bon. Nama kasnam, kabakut, kasnam, kabadanbor, kasnam kajom try Jisu, kabapenkia, kabapelat, kablay jonga, iben krowi kasnam kajom Jisu, pada kasnam kajom try, la job no yung nong shun, ujangi bodoh soitan, nangiyat ka try, kibriu, kibajab. Ku bless you bon Jisu, nama kasnam kajom try, kabaayingi ya kajingjab, haga kerteng kajom Jisu. Hallelujah. Amen. Amen. Ningkong ngai kublay pi baro ki parlok ki parbangit baro ken ki ba iet ban ngap i kaktien ka jong blay haga kerteng ka ba thiang tam jong try jongi o Jesus Christ. To ka jing ai ka jong try kanang yailong bat pi hakipor baro. Ngi ai ngo yo blay ba ngila ban kendit na ka ba yo thia pat bagi la ban ring men siempat akan kasngi ba menta ban ngap i kaktien jong u ban ngap i ka khubor ka ba udon ban kren sha ka jing im ka jongi. Parahadi ka por ka ba menta ba pi ai ya ka por jo pi ban sha skor ya ka sur ka jong utrai un kar khuye pi unnam pen mi thali ya pi unnam pen phai thali ya pi re un kar khuye pi da ka jing kar khu ka ba bahatam ka ba ula plan ka ba ula bu kerpang na ka banta jong pi iwei pai iwei par ka khubor ka ba ublei ubu ka donut jonga bania keren bania sambat pi ki breu ki jong u ki ba iet u hakan ka ski ka ba banta kalong kasnam u Jisu kasnam u Jisu hakabasdang jong gani ka jing syakri ka ktien ka jong ublei ngakwa ban pen kan mau ya pi bar ngangit skem bun na pedang jongi ngi juyo sngo syapang kasnam u Jisu nang tagi jurwairu syapang kasnam ka jong Jisu hanrei ngam tip ken kanong na pedang jong pi kibada sngo thu shai kibada sngo thu jeliu syapang kasnam ka jong Jisu kanong na pedang jong pi ki baju pendan kamru ya kasnam ka jong Jisu ha ka jing im ka baman la kasngi ha ka jing im ka jong pi nadu Genesis hadu ka kitab jing penpau ngiyo i ya ka jing donkam kasnam hapdeng ke jing yadei ubreu bat ublei nadu ka kitab ka barim kilengdo ki jong ublei kimla ban le ya khamat jong ublei klem kasnam bat ha kata ka por ken kilengdo ki jong ublei ki julek ha khamat jong u da kasnam jong kimrat ban duai ban ya sat na mentai ladi ban ya sat na mentai ke pop jong ki breu baro ka bible ka ong ha ka
Siti sekinong Hebrew kalau nong kaba kendai kadukhat kaba henyo. Henrei syaka ta kaba ar tang urang ba lengdo hi sisien sisnem om klem kasnam. Ya kaban aingu na kabentai ladi bat na kabenta kalat kalet jong upat lang. Om klem kasnam. Barngi isisha ya kajing don kam kasnam. Hapadeng kajing yadei ubriu bat ublei. Henrei ken kasnam kajing kimrat. Bala juliak de kilingdo hake testament kebarim. Haki por ki ba menhendai. Kamla syuk ban pensgu bahayu blei. Kamla syuk ken ban sat ya ki pop ki jong kun ben riu. Ublei sgu bahayu ya kasnam jong kimrat. But dena takadaw ken ula pha ya kun jong u Jisu Christ. Ban sya halo ka ding pna ban penmi ya kasnam ban long ka jingkinya tang sisien. Mdei syuk sisien sisnem rei tang sisien. But ulami pat na ka jingtep bat kasnam ka jong Jisu ken ka don ya ka bor ban mabno ya ki pop ki jongi ka don ya ka bor ban penyesuk ya ubriu bat ublei kadi di ka kubor ka baha ka kubor ka ba shisha ken ka ba ai jingkermen ya ka perthehi baro ka wei kasnam ka jong Jisu ken ka don ka bor haka ko ki parlok ki parabaget ba ye jonga baro kan ka bor haka ong ka tien ka jong ublei haka shithi sekidong Ephesus kalong ka baningkong ka dukhat ka ba nyo kadon ka bor ken ban siuspa yangi ong ka tien ka jong ublei Ephesus kalong ka baningkong ka dukhat ka ba nyo ka Bible ka ong ha ubang iyo ka jing siuspa da kasnam jong u ngiyo ya ka jing siuspa da kasnam u Jesus Christ nang tapade ka jing map ya ka jing palak jongi kat bakum ka jing kenrei ka jing ia jong u kadon ka jing siuspa ya ka mensim ka jongi kadon ka jing map no ya ki pop ki jongi kadon ka jing ia bleken hakasnam ka jong kun lang brot hakasnam ka jong Jesus Christ but ngaku aban ongi pi ka di kapor ka bamenta ngaku aban penti kena ye pi ha di kapor ka bamenta ladangi wat ya ka jingmap ya ki pop ki jongi ladangi wat ya ka jing suk bat ublei ladangi wat ya ka jing siuspa ya ka mensim jongi di ki wei pat kilat kalong leno ei ko ki parlok ki jonga namar ba omdan jing siuspa omdan bala ban map omdan jing map omdan jing ia ya khamat jublei ken lat tang da kasnam ka jong Jesus Christ. Bat ngada kentu ye pi ka di kapor ka ba menta ba pensau tho ikani. Ngam jeliu hang ni ya kata ka jing kraw ya ka jing danbor ka snam u Jisu. Nang ta ka baar ka snam ka jong Jisu. Ka pelat yangi na ka jing tim ong ka tien ka jong blei. Ka snam ka jong Jisu ka pelat yangi na ka jing tim ong ka tien ka jong blei. Ngita gini phai bat nga na ka shithi sekinong Galatia kalau nang balai ka dukhat ka ba cutway ka ongkum ni Galatia lai cutway u Chris ula sius pa yangi na ka jingtim ka hukum da ka ba la penlong ya u ka jingtim na ka benta jongi namar la tho long balatim ya we baro balas dien hauding amen haleluya kenang ba ka jingkerku ka jong Abraham hau Jesus Christ kan yo wan hagi gentil bangin yo pediang ya ka jingkular yo mensim da ka jinget amen kata di ka ketien ka jong ublei ba kasnam ka jong Jisu ka ba ula penmi halo ka ding pna ka pelat no yangi na ka jingtim jong ka hukum ke ka jingtim ka deken kata ka jing le don bor ka jong soitan nadu ba Adam bar ka im kira le pop persya ya ublei usoitan ula yurat usoitan ula kenino ya kata ka buram ka jong ublei haka jing im ka jong ubriu bar kata ka pop ken kala hiar pateng wat chadu shangi ken kadadu ba ngimla shu ban yo ya kata ka jing kerku ka jong ublei ken bar rei aingo ya ublei bar ka jing syayap ka jong Jisu bar ka snam ka jong Jisu la pelat no yangi na ka jing tim baro ka Bible ka ong
na ka gospel jong Yohanes kalau nang ba shipau ka dekat ka ba shipau bau nong tu badeu syaitan umman tang baun sun yo tu re baun yo ban penjat ban baun penyap kata di kan jing tim re Jisu la ong kan bau lawan ban ai hangi ya ka jing im ka ba krai ka jing im ka ba krai ka ba mdan da ka wei bat ka lemti kan re de tang da ka snam ka jong Jesus Christ ila si ko ki parlok piwat ka jing im ka ba krai ka jing suk ka ba krai re kan oi pi pinam la ban syam kan lam da piwan syaka snam ka jong Jesus Christ lam da kan pi shim ya ka di ka snam ka jong Jesus Christ ha ka jing im ka jong pi nang ta pa de ka snam ka jong Jesus Christ kali akum do ka penyo pat ya ka jing ya dei jongi baru kupa jongi ubah beneng ka penyo pat ya ka jing ya dei ka jongi bat ublei ukpa ubah beneng hadian bau adam ula lepop ula pet na ublei baru ublei ula ongi u adam sha e medan kam dan chu ka jing ya dei kata ka jing ya keren kam dan chu kata ka jing ya te kata ka jutang apa yang adam bat ublei ken lagi ai ngo ya ublei ken bada ka snam ka jong Jesus Christ la pen yo pat ya kata ka jing ya dei ka jongi badu kupa jongi ubah beneng haleluya ai ngo ya utrai ka shiti shiki hebru kal nong ka ba shipau ka dukat ka ba kat kendai ka ong kumne namar kata ku para banget habangi don ka jing slur ya ka ban let sya kata ka jaka kentang dekat snam u Jisu ni don ya ka jing slur ban let akamat ukpa jing ba beneng dekat snam u Jisu kataken da ka lenti ya ka ba ula pen kentang na ka banta jongi ka lenti ka ba thamai bat ka ba im ka lenti ka ba thamai bat ka ba im lingba kata ka jingka kalalong ka met jau amen tu ngin ya wan hajan da ka donut shisha ha ka jing skos kemba ka jinget balasan red ya ki donut jongi na ka jinget tip lembas niu par balasat ya ki met jongi da ka bakhot ni ai ngu yo blei namar ka snam ka jong Jisu ka ba pen yo pat yangi bagi la ban leken hakamat ka ket ka jing isnei ka ket ka jong pa jing ba beneng hakan ko ka por ka bagi don kam hakan ko ka por ka bagi don kam ka jing isnei ka jong uken gila ban let da ka snam ka jong Jisu namar la sat no ai kita ka jing tiblem bas niu baro ba balapan khut no yangi ken da ka ka balong ka ktien ka jong u da ka jinget lasan ret iki donut jungi da ka snam ka jong Jesus Christ la sat no iki jingi tiblem bas niu baro ken da ka snam ka jong Jesus Christ ni ai ngu yu blei usoitan borobor wan ban mudu yangi wan ban pinkan mau yangi wan ban wan raken ya kita ki pop ki barim ki bangila le shua bangin pediang yo Jesus Christ hari nga kwa ban pinkan mau yo fi yang scam hari ka ktien ka jong blei bangi le ka ket ka jing snake ka jong try da ki hok ki jongi da ki jing le ki jongi ken ko ki para bagai hanrei de da ka snam ka jong Jesus Christ ka Bible ka ong haka shitish ki nong rom kal nong ka pra ka ba arpulai u ban mudu yangi dan manu-manu ban mudu yangi dan manu-manu ban kedaukti yangi namar bau blei upen kesan yangi nama bangi don ya ka snam ka jong kun lang brat dan manu-manu ken ban pen rem yangi udan utra Jisu ba syong haka ketika man ka jong kpa jong ba beneng ba yasat na ka banta jingi ban uba ong shukpa pet kini di ki kun ki jong me ya ki ba melasi uspa da ka snam ka jonga ukun jong me bat abau blei yo ya ka snam ka jong Jisu ngan oi pi kan mau shu ya kita ki pop baro ki bangila le hakipor ki ba menshua ni ai ngu yo try ya ka snam ka jong Jesus Christ bat ka basau ka bor ka snam u Jisu ka pen khia yangi ka Bible ka ong haka kitab nong ithul pa Isaya kalau nong basan pulai ka dekat ka basan bada ka jingjigam snam ka jong Jisu lapan khia yangi
Da ka jing jingam snam ka jong Jisu lapan khia yangi kani kam thau tangi ka jingpang haki met ka jongi hare ka jingpang ka mensem ka jongi ya ka jingpang ka jing khuslai ki jingmut ki jing perkat ka jongi ki kata ka depression lani ka jing no mensem kata ka jing do jikermen ka jongi ken on pen khia da ka snam ka jong Jisu habau syaitan uyo i ka snam ka jong Jisu unam nuat watang manwan hajan jongi ken nambar mu syap tiang namar bala job no uken da ka jing syayap ka jong Jisu halo ka ding phna da ka jing penmi ka jong Jisu ya ka snam ka ba kodor ka snam ka ba lui ba da ka jing mi pat ka jong u na ka jing tep ngi ai ngu ya utrai wat sya ba kita ka jing perkat ki ba pen rem ye pi ken kin pen jingai shu ye pi na ublei ma bangi don ya ka ni ken ka snam ka jong utrai Jisu idon ya ka snam ka jong utrai Jisu wat sya ba on pen rami pi na ka jingpang ha ka met ka jingpang ha ka mensem ka jingpang ha ki jingmut ki jing perkat shim ya ka snam ka jong Jisu bat pin yo ye ki ba kraw ki ba pla ki ba mayan ki ba trei ha ka jing im ka jong pi nang ta ka basan ka snam ka jong Jisu ka ya da yangi ka snam ka jong Jisu ka ya da yangi naduka testament ka rim hak kitab Exodus kalau nang bakat ar kad bakat layang tu piyo i ba ublei ukwa ken ban peniyap ya baro khon ningkong hakari Egypt henrei ken ukwa ban pelat no ya kata kajing tim ya kata kajing yap nagi khon Israel ki breu ki ba ulajit bar ula ong ye ki bakin peniyap ya khon lang brat batta ya ka snam ka jong khon lang brat haka shaukat ka yeng ka jongki bat haba angel jo ka jing yap u yat lingba ka ying ka joki habau yo i ya ka snam balata haki shaukat ka ying ka jongki un penyap bar kata ka jingyap kanam wan haka ying ka jongki kadan ka jing yada ka jong blei haka snam ka jong Jesus ka Bible ka ong ka sam ka bakhandai puwe sko tanat ba ka dukat ka ba shipo ba kan ja ka ru ka basniu yame kan ja kanu ka basniu yame lemni kanu ka jing yap them kan wan hajan ka ying jan ka jome kanu ka jing yap them kan wan ha ka ying jan ka jongi ko ki parlok jonga ko ki ba iet ki jong try le CPM hai ki por jong jing syap tieng namar ka di ka khlam ken ka bala sar ka ba map la pidei ki briu ki ba he ki briu ki ba red kerdan ki briu ki ba he kerdan ki briu ki ba ruspa ki briu ki ba duk ki briu ki ba start ki briu ki ba mdan jinang jing start kan ka khlam kam ailat kan ka khlam kam map inu PM hapreng jo jing syap ting regan ong ye piken ada ka snam ka jong Jesus Christ ka don haka shalangmat ka jong pi ada ka snam ka jong Jesus Christ ka don haki shaukat ka ying ka jong pi ka khlam ka jing yap them kan amwan wat tang hajan ki ying ki jong pi bat ka di ka khubor ka jing kermen ka khubor ka babha na ka benta jong pi wat nom syap ting shim ya ka snam ka jong Jesus Christ apply ya ka ha ka jing im ka jong pi pendan kam ya ka ha ka jing im ka jong pi bat pin ya i ya ka jing ya da ka bakan jablay hallelujah bat ngandi thu ya pi ken kumno sa phang jong pi re manga hi shimet ngam junut ban sedang ya ka sngi jonga klemna duai ya ka di ka jing duai try Jisu ai baka snam ka jome kan long halor jonga kan long halor ka jing im ka jonga ka ben sim jonga bar ka met ka jonga kan long halor ki khon ki kti ki jonga ha ka ben sim ka jongki ha ka jing im juki bat ka met ka juki bar ha banga duai ka ta ka jing duai ngadon ka jing slur ken ban im ya ka sngi jonga baro asisni klem da syap tieng wara pedeng jong ka di ka khlam bar nga ai ngo yo blei ba blei ken ubat ya la ka ktien ba utip ya ka di ka wei ba ula ong ken ba ka don ka bor ha ka snam ka jong khon lang brot Jesus Christ bar ka ba khat du kasnam u Jesus Christ ken ka aijing job yangi halor ki bor baro ki ikhtiar baro ki jong syaitan ki jong nongshun u syaitan dan bor halor jongi ada u yo iken bakadon kasnam blei haka shalamat ka jongi kadon kasnam blei haka jikim ka jongi
Kadang ada pernah je pipi nget ken, haka klimat ke bapi pediang yo Jesus Christ, haka klimat ke bapi panmap, iki pop ki jong pi la sat no iki pop ki jong pi, la pen khut no iki pop ki jong pi, bat ka snam ke jong khun lang brat, ka snam ke jong Jisu ken, katut haki thiet snam ki jong ni, katut haki thiet snam ki jong pi, katut baru syaitan nuot dan borshu halor jongi kapap kam dan borshu halor jongi namar balik ke Bible ka ong haka kitab jing pen pau kalau ka bakat ar ka bakat wei bakila job no maki ken da kata ka snam ukun lang brat ba kata ka jing pla ka ba maki ki pla ni ai ngo yo blei nama ka snam ka jong Jesus Christ ka ba ai jing job ingi halor ki bor ki jong syaitan ki bor jong nong shun phim dan kam ban shap ting ko ki parlok an rei tang ka we ken kalong pentik na ba pi sngo thu ya ta ka bor ka ba pla ka bor ka ba treikam iki kam ki ba pla ka snam ka jong Jesus Christ but you let's see hari ka por ka ba menta pi dan iki jing keli ken ngam kwa ban ino ya pi rengkat kata ka jing keli mo haka jing ka jong pi yele si fiong kumno kata kala ban longken badan ka bor haka snam ka jong Jesus Christ kat kani ka pop kat kani ka jing snew kat kani ka jing jersey haka perthei barok ka we kat kani ka jing pang kat kini ka jing yap them kat kini ken ka khlam nakadaw jong ni u virus COVID-19 Pisngau lingo, pisngau daptang dah kajing keli sudah. Dengan ong ye pi, barangan jubab ye pi ada kasgi ke bamenta ba kasnam ka jong Jisu. Ka trei ya ka bor ka ba pela, haba ma piken pinget. Haba ma piken pinget, mar klem ka jinget omla ban pisngau bahayu blei. Klem ka jinget omla ban pisngau bahayu blei. Kasnam ka jong Jisu ken ka trei kam. Kasnam Jisu ka trei dan bor kasnam ka jong Jisu ken ka le iki kam ki ba pla de haba ma pi ken pinget but pi shim ya ka pi apply ya ka ha ka jing im ka jong pi apply ya ka pi sha ya ka ken but pi ong yo Jisu try ai ba kasnam jome kan tuot ha ki thiet snam ki jonga na du shin rong kli ha ki pojat ba hang ta pin sa sedang ban yo i ken ba ka trei ki Eki bakrau, eki ba pala, bagi kamba ki jia had kawei, hadin kawei, haka jing im ka jong pi, haka jing im ki kun ki kti jong pi, ka yeng ka sem ka jong pi, ki bah yeng ki bah sem ki jong pi, ka ta ka de ka bor ka snam ka jong Jesus Christ, ka ba ai jing job ingi, bat ka snam jong Jisu ngani thui pi ka biang lut na benta jongi, ka biang lut na benta jongi. Lakalong haki jingi day kabakan jam sim lakalong ka jingi day haki kabaman lakasngi ka jingim ka jingi ka snam jo Jisu ka biang lut na maruong la pendep lut la siu spa lut la pendep lut ken da ka ba ula penmi ka snam ka jo halor ka dieng panangim dan kam man kuslai ru em na ba try ula sya lo ka dieng pana upen mi ya ka snam mar ka snam jo kadang yai tuat hadu kan ni ka sngi ba menta kadang yai trei hadu ka di ka sngi ba menta ban le igi kam ki ba phala kum ka jing phala ngamla kham la phlai ka di ka jing phala ha ki snem ki bala le ngaru ngadan ka jing pang kum ka banget hot sngolingo ken bakadan ka jing pang kabala pen syap tiang yang akan mau gitu ki por ken ba ngale chi doktor bar ki ong yang bangan le ya ka test ken ban test yo kumnu ki dan kita ki cancer cell ka met ke jonga ban ngak sim nut ban le kita ki test mar kan wan ka jing syap tiang rei kadan ka wi ka por haba lakran syapang ka snam ka jong Jisu aklem le banda pa doi syakmat rei ngasunget ong try don ka bor haka snam ka jome ban pen khia yanga balgalit pha shayeng kumla shahi ngalit no ban pha test ha hospital kumbala pha da ki doctor ban nga ai ngo yo ble nga up ya kata ka report rekat ka jing duai rekat ka jinget badan ka bor haka snam ka jong Jisu bat ken ka ba ai ngo yo ble kalong hadien bangalit shim ya ka report
ke report kalong, ke result kalong normal study. Normal study. Ban nga aingu yu blay, ba blay ken upen shisha ba don ka bor hakat snam ka jong Jisu. Ka ba pen kia yangi. Kanu ka jingpang ka bamla akmat jong blay. Don ka bamla ken. Dan ka bamla ba ka dikasngi habang apla ya ka dikajingpla la pendan burom ya ka kerteng ka jong utrai. La pendan burom ha ka pertainment sim ken la pen hapno ya ka bor jo ka jingpang baro habang apla ya ka senam ka jong Jisu. Ba dan na prejo piki ba pang ila sifla tia pang aslem ba. Ba ka dikapor ka ba mentah ba pinget. Dan kam bang na duai nam ta jong pi. Banda bukti ya pi henrei sungai. Pinyo ya ka buram ka jong blay. Pinyo snow ya ka ta ka jing penkia ka batut ha ka met ka jong pi ha di ka por ka ba mentah. Lada pidan ka jing pang mensim. Pediang ya ka bor ka senam ka jong Jesus Christ. Pinmat ya ka jing kia, pinmat ya ka jing kemen ka bamla ban batai. La pi pang kuslai kan ong piken pinmat ya ka jing kemen lamba ka senam ka jong Jesus Christ. Ka jing job bo soitan nam la shu ban torture ya pi. U soitan nam la shu kin ban nyon ya pi. Ban kia ya pi. Nama balai ba ka don ka bor ha ka senam jong Jesus. Shim ya ka senam jong Jesus. Apply ya ka pentri kami ka da ka jinget da ka ba pi keren. Da ka ba pi syukran ong Jisu nga aingu ayame namar ka senam ka jome ka tuat hakitit senam ki jonga nadu senrong kli hadu ki pojat kadon ka senam ka jome haka shalangmat ka jonga ka bau syaitan unong shun nuot ban tur persya ban wan watang hajan jonga ban wan watang hajan ka yingjan ka jonga ni aingu yo blay. But na shimru ikani ka kabu la da dana prejo pi ki bampat pediang yo Jisu ki bampat ailat yo Jisu nga khot epi ni ka por ka bamanta duai ikani ka jing duai ong Jisu wan haka do not jonga nga don kam yami long mami utrai ka jing im ka jonga siu spa no trai ka mensim ka jonga pen khot no iki pop ki jonga pen khia no ikani ka jing pang ka badana ka met ka jonga weng no ita ka jing kuslai ka badan na ka jing im ka jonga. La slem ngala yat. Ringkat ma ka di ka jing mlien ka basniw. Ka di ka pop ranjan ha ka jing im ka jonga Jisu. Sim no ya kata. Ai hanga ya ka jing im ka batamai. Ngadan kam ya me. Sat ya nga da ka senam ka jome. Penlong ya nga o jing tau batamai. Ka jing tau ka batamai. Penlong ya nga ka kun ka jong ublay ka ban yok bentah. Haki ba kentang ikita ba temu nakam taki kun ki jome haka kerteng u Jisu balada pi duai ya ne ka jing duai pi pan ya ne ka jing pan da ka jinget ba ka ka por nga ngits kem men simba khot utrei haka do no jopi utrei haka ba jeliu ka jong pi haba pi tia men simba khot utrei ban penjanaya pi haba pi syong men simba khot utrei ban penjanaya pi bat pinyu igen pakadon ka jingkala pim kwa shu ban lepop pi ijlino ya ka pop pim ichu ya ka pop namar balai ba men simba khot jublai utrei daga ba penla ya pi ken ban iet ya ki bakat kum kaktien ka joblai ban im ya ka jing im ka batamai utrai un karkhu ya pi baro hari ka por ka ba menta dan kabor haka senam ka jong Jisu ka ba siu spano e ka mensim ka jingi ka ba map no e ki pop jingi ka ba pen khot yang ikan bangin long ki khon ki jong blai dan kabor ka ba pelat no ingi na ka jing tim jingi kepatemen ka ba hiar pateng ka pop jong adam bat ka im ngim long shu haka jing khom jo ka jing tim na ka senam o Jesus Christ ka senam o Jesus Christ kan ka priyo pat yang ikan bagila ban let daladihi hakmat jong kupa jong ba baneng leng baka senam ka jong khon jong u ban yo pediang ya ka jing isnei hakapor ka bagi don kam baka senam ka jong Jesus Christ kan ka pen khia yangi ka pelat yangi na ka jing pang ka met jing na ka jing pang ka mensim ka jing na ka jing pang baro ka jing ban khia ka jong soitan baka senam ka jong Jesus kan ka ai jing job yangi ken ka ai jing job yangi halor ki bor jong nong shun baro barka senam jong Jisu ken ka ai jing ya daingi kam tabe haki por ki ba kum kan ka por haka baka di ka khlam kelasar solansar ka perthai nginnam dan kamban syapting ma bagidan haka jing ya da ka jong blai utrain kor khui pi tungi lek ben ya duai hari ka por ka ba menta
ko try ngi aingo yeme ko try sa si sien pat nama ka di kapor ka bakodor ala pelat ika ketien ka geometry ngayeng hani ka try ka syakri ka baret ka geometry abli ben pendepno ika taka ketien ka bamela pha ko try lamba ka shintur ka jonga try pangangit scam ko try ka ketien jome ko try ka penkhia ka pelat ya baro ki bayo sngo ko try abli ka di kapor ka bamenta la kalong ki rangba ki long kemi ki samla kan thai ki samla sendang war ki hep ki baret ko try kan ka jing penkhia ka jome di kapor ka bamenta kan ka jing penkhia kebatut haki long ying ki long sem hari ka klimat ke bamtan mar dan ka bor haka snam ke geometry dan ka bor haka snam ke jong Jesus Christ haka pertai men sem kan ka bor ka pelai lut nga keren kumba ka tien cheme ka ongo try bingi job no yo soitan ni job no irong shun able junga da ka snam ka jome bada ka tien ka bagi keren da ka jing pla ka bagi pla hari ka bor da ka jigit ka try ka pen ko ila di haka tien cheme nga pla dan ka bor haka senam ka jong Jesus Christ ka basius pa ka penkhia ka pelat ka jing tim ka baya dayangi ka bawan rapat ka jing dai ka jan hapeng jingi ka jingi bah beneng ka ba ai jing job ingi ka jing ka man la ka sngi ken ko try ba ka da kadang ka jing job haka ka sngi ka benta haka way pa ka way ka mensem ka baya sngowi ka tien ka jome da ka snam o Jesus Christ kadang ka jing job haka ka sngi ka benta haka way pa ka way ka long yeng ka baya sngo ya ka tien ka jome ka snam jome kadang tuot haka ka klimat ko try ban pendep ko try ya ka ta jing tmu ka jome ban pendep ko try able ban pendep ban perlat lut iki brio ki jome try ban pendap iki brio jome da ka bor ka jome ken ko try ni aingo i try ni ai shime ka buram ka jingo ka jingero bar try bat scamming ko try da ka bangin yang scam haka ketien ka jome nginam long tak kinong yo snow rengin long ko try ki brio ken ko try ki ba leru i ka ketien jome ki banget pa haba ka diran ka jinget ka dan ka jing job ka buram ni ai shime haka kerteng ka jong Jisu bana naso ki duai ki pani ki di baro amen.